Na Rympei U Hynñiewtrep ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Haki arli ki video ki bala posted bha menta ki bajrong kumba khatsan second ba khanyo second lapen I ya kapor ba iathoh jong ka Sonam Raghuvanshi baru raja Raghuvanshi da ka badan langru kiwe ki Bri U ki bala laniam. Haki ni ki video bat lanang jur shu ka jingpor jangki hadin bala shem ba ka Sonam ka pen I ya kata ka jinglong jongka bat ka bala sya penren bakal dan keti ban penyap yau raja hakapor bakawan kai syasora megalaya ban le kata ka honeymoon ke jongki haka video layo I bau raja ukmen bha baru usam rekhi bha baru udah petru ya ka Sonam hakapor ba iathoh hakaba ula biaru ya ka sindur haka Sonam hakapor ba ki iathoh kat baka Sonam pat kampen I satia ya kata ka jingkmen joka baru lai I kumba ka I sngosi ba baru kamla ban bori ya kata lingba ka ni ka video langit ro baki ne ki video ki dei ki balaring ha indoor ha ka shpautare jong jemang ha ka sngi baki iathoh ki Bri U ki babon ki laong balada kam kwa ban iathoh dei ban iathoh baru ban like kum kini ki jingjia ki bas sngosi baru dei ban le ban pen bor ha ka por ba iathoh yanu ro